Hagajing lakai duran kop ka bahab aga Group C hapreng ka Mumbai City persya ka CISF Protector. Haba pai syakna ka jing lakai ka CISF Protector kalayo obat penki jar ningkong tang haga Minit ka balai lengbau Santosh Kumar. Badai lembaga ka shigul ka CISF Protector kala tam haga kela step da shigul lanot. Haba pai pat syaka kela mit ka jing lakai ka long mare khai Henry day hashwa ban kut ka jing lakai ka ta haga Minit ka khandai peu plus nyau Santosh Kumar layo ya madhyap ya ka gul ka ba ar ka jong u bat ka ba ar na ka menta ka CISF Protector. Badai lembaga ni ki ar gul ka Mumbai City ka lamat biang ya ka namrem da ar lanot haga ni ka jing lakai duran kop ar hajar ar peu sau. Hagawai pat ka jing lakai duran kop ka bahab haga Group F hapreng ka FC Goa persya ka Rangdajied United. Rangdajied United kalayo ban mi manan hagane ka jing lakai duran kop hadin baga Hyderabad FC kala wengno ban yashimenta hagane ka tournament duran kop mentau snam arajar ar peusau haba phai shagane ka jing lakai ka Rangdajied United kalayo ban penkhi jar ningkong lengbau owaniju paju adin bo defense jong ka FC Goa lo kumbakla badai lama gane ka shigul ka Rangdajied United katam haga kela step da shigul lanot. Haba pai pat syaka kelamit ka FC Goa kalawan pai biang syaka jing lakai hadin magalayo ban tap ya ka gol penya khaj haga Minit ka ba sau peupra lengbau Linder batang hadin si peu Minit kata haga Minit ka ba san peupra ka FC Goa kalayo biang mad tap ya ka gol pentam lengbau Diwendra Henry tang hadin lai Minit kata haga Minit ka ba Andrew Peway ka Rangdajied United kalayo ban tap ya ka gol penya khaj lengbau Pynma badha ka Minit ka ba nyau peu khandai ka FC Goa kalayo biang mad tap ya ka gol pentam lengbau ka penalty balakan jad daw aba wiha Henry haga Minit ka ba pra peu san ka Rangdajied United kalayo biang mad siu kaliang ya ka gol jong ka FC Goa lengbau aborlang kurba Henry hashwaban kut ka jing lakai kata haga Minit ka ba khandai peu plus nriu ka FC Goa kalayo ban tap ya ka gol ka ba sau lengbau Fernandes badai lama gini ki sau gol ka FC Goa kalala ban Pynliem salit ya ka Rangdajied United da sau lalai haga ne ka jing lakai jong ka Group F.